Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ne kesngi ula banjur bagi jakasor kidon kam kerki ya ka Jingkyntiew nam na ka benta ka Jingkyntiew state ke India bat kani kan long ka thong jong ka Amrit kal ula ong ya kani ka jingalang hadin beladap ka mang tingkah lor ka Jingkyntiew ki jakasor ka roi ka par bat ka jingkhut jing subah ula ong ru ba ka mang tingkah jong usnam ar hajar ar pulai ar pusau ka phai khmat halor ka Jingkyntiew ki jakasor bat ki jingtei ula ong bala nang Jingkyntiew ki nong ba Bathymmai bat kani kan wan rai ka dur Bathymmai ke India ha ka spa snem ka ba ar phuai na lor ba ki jakasor ha India kla kiu stat pha ka long ka ba kongsan bantei ki jingtei jong kalawe umudi ula pen pau kani halor ka lek ka wan ki jingtei ki jakasor bat ka jingsam अर्बन डेवलपमेंट में अर्बन प्लानिंग और अर्बन गवर्नेंस दोनों की बहुत बड़ी भूमिका होती है। शहरों की खराब प्लानिंग या प्लान बनने के बाद उसकी सही इंप्लीमेंट न होना हमारी विकास यात्रा के सामने बड़ी चुनौतियां पैदा कर सकता है। अर्बन प्लानिंग के तहत आने वाली स्पेशल प्लानिंग हो, ट्रांसपोर्ट प्लानिंग हो, अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर प्लानिंग हो, वाटर मैनेजमेंट हो, इन सभी एरियाज में बहुत फोकस